Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Hakishpotri kulangkat arja apulai las dang biang ke lempung gileakai volleyball Southwest Khasi Hills District ya kabala tiap kum ke 4th Southwest Khasi Hills District Level Invitation Volleyball Tournament 2023 ya kani ke lempung la play perda du presiden jo ke KSU Southwest Khasi Hills samla forward man nongrem ubala longkum kongsan ngasoban ong balese ngapat jui hakiwai ki district ki balale ki bakum gani gabata lani ki baladan ne kata ka asian nam ta ban penkiu ban kentiu habre jingile kai volleyball bat nga soban ong ba kini samla ki dukhat jangka sarwa sel shek volleyball asian ki adai ki wai ni ki nong sandur ya ki samla om tang hapo jangka district hare nganget haka jalahi borok kawai kumbangi tepi kalang ba kaji kai volleyball haji sha kamdesu kaji le kai ka ba dang thamai namar ba yakani gejil kai volleyball nadu snem sejar khandai spa rupusau la penrung haka olympic lane ka sama olympic jongka international olympic committee kamud la ki pau snem la penrung ban ngelui hiru haki olympic ba kiri ba pher gun brazil netherland berkiwi kilong ki beri ki ba paunam ba ha gani gejil kai re habangi phai koi kaliang pat ni saudiau ngi laban ong namar hakajala kajungi ngimpat jui bakandan kata ka state level volleyball tournament lani kaban khod ki district ba pher ban wane pen I kata ka sap ka ba ki gidan badang kani ka North East Olympic group haji syah bang maria bana bakadan ka North East Olympic ngalak pait balik se gindan ki samla na po jong kani kadong tan gindan ki samla na po kajala ki banio bani simbanta haka North East Olympic namar ba ngange ngadan nganang perhat ba kumba ya kani ka Olympic kamdesu ba thamai kala de brung nadu sejar khana spa rusau hapo jongka sama Olympic ngange ba kin introduce hapo jongka North East Olympic ba napo kajala jungi ru kindan kiban yele kai hare ba susi pat kalong ba imat nakaliang jengki bor beripet kidang yo thia jarjar bat ngaso ban ong ba ngabu kani gawai ka jing ai jingmot kani gawai ka challenge na ta jong phi ki nongkit kam ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association bat kunjuru ki sports club beper ba pinia telilang pinia suthu jumurlang bat kunjuru ba piniale kabala kabur na kamta ban pentikna ba kabakum kani kajila kai kamdai bandan da po Southwest Khasi Hills hare kade bandan ha ka jalahi brokowai ba da kisnam ki balek nya kanau por bang khana kila danru ki samla na po jongka Southwest kila ali je simbanta hadu New Delhi hare imat ba kya jing bomdan jo ki association kada trikampura po jongka jala lani ki district ba fair kala penduko no ba tang hata i hare hadun na tala kolong ko ba suja ngai no dalam berkat lambat pi ke volleyball association la kanono ke bantara ke pi bangkam ini la kalang ba min ajinot sokar bat kunta terter nomor giladon ni kecintru nomor kata jini kamdan ya kata ka sports polisi kata biang la benang kaban kentu ya kisama dapo jo kata berkoi bergangat nomor kaji terlang kaji IT kamar gitu kadang yang ini tuai kita syukran kisama kita ni kita jini jinai binla dan poi sekatang binla bansai ya kisamla na po jong Southwest Khasi Hills ki banlong ki klur kin ban pranai nam tam kam long ka jing sarong ya kisnong ki thau ya kari bat ka jabaru hibro koi kerpang nam ta jong pi ki players kumbalaon mene ngai ka jing kirbok ka jing kirwan nam ta jong pi hoi pidan artums hagani ka por kawai ka kanhun kan jab hare ngong ya pi ba ka jing jab kam song bangin jab ka tournament hagani tournament hare ka jing jab kadai ka jing jab jong pi ya ka men sim kan randung ka jong pi ka badan po jong pi kenang ba pinang yekiu na ka por sa ka por
ka jing ya kai jong pi te tangkawe ka ba ngakwa ya ka ban ong happy ba haba pidon ya ka man sim ka jing ya kai pi dai ban kiar na ki jing di pas new batro ban pin sim ya ka jing get kli ka jong pi damanta ya ka lawe jong ki para samla ki jong pi ban la ya ka ban kiu sa prang damanta ya ka dong ka than ki jong ni tinggal sultanat bakanika asosian mentah kelayo haunus nam ubat mai ngidang yak tang chipos ni kelayo ya kaban organize ya kanika volleyball hang ni mentah ti nga ai kublai ru ya ka asosian namar ba kalong ka wei kabala ai men sim ya pi ki samla ban ya sim mentah ban yo pen i ya kisap ki phong ki jong pi ba pinla ya kaban kiu ban ya lek kai tang hapo ka district jongi rai ban pinio ya kaban poi hadu ki level ki bakam hala te ngasio ya kaban ai kublai ru i president iba 11 son iba long iway i reuramba i belai simpia ban organize baru bat ka association jong i ban penlong ya kanika tournament hang ni menta te ngachu ai ke jing kublai ya pi ki players baro ki team ki ba la rong hagare por ban ya sim benta ban pinia la kai bha batro ba pinia kiar na ki jingdi ki basni ka bakong san e kadai kata nomor ba ngin pen i ya kasap ka jong pi ha ke pateng la ka pateng jongi